Ki Khubor Ka Bate Se TV. Lawan Rashapi Taka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kakasi Students Union Kalapan Pau Kajing Sungu Kendit Banyu I Kajing Penpanan Jong Kemelia Public Service Commission Bahkan Om Pen Ipat Bak Satya Yagi Marks Jong Ki Samla Ki Petho Yaki Examen Batkani Kajing Sungu Kendit Jong Ki KSU Kadai Namar Bu Chairman Jong MPSC Uladap Kular Haka KSU Madang Ni Chakmat Onsa Pen Ipat Bak No Yaki Marks Kamadian ke KSU Kalayo Jong Tip Bagi Dan Rungut Ki Samla Ki Balpa Jong Tho Jong MPSC Ban Persya Ikani Kajing Dawa ke KSU Chairman ke Employment and Monitoring Cell jong ke KSU Samla Ruben Najar ulo ang ba ke KSU kayo XCT ka bakam ba kaway na kita hinrungon ki pa persya kadi ka khon jong secretary ke MPSC halor ke jingmi kenrom kenram he MPSC Samla Ruben ulo ang ba ke MPSC kadi ka ketem jong ke jingjersi ba ke jingjabo ka bashar khaitam kumtaw lo karpal ikway pat Samla ba kiru ki deban tho ke MPSC ba ka deban peni pat ba ki marks ba ya kata ka shiti ka ba kiladap ai kin ai lang siya ka KSU yo baka MPSC kan buri ya kata ka jingtho jongki ka KSU kala kentui ke samla puli komju ru kimi pa bakin yasno kti lang baka KSU man rating khong ya kam jersey ha MPSC jingtep menen ki wan ki candidate ki wan kenduing ki batai ni sepang kata ka post LDA ka badang su dep penmi result ki kisni ha kata ka post ki don kumba balak pelat ko arpulu tu ko julai kandai pui tili ka post ki adep advertise ki khot hispa andru san hundru mot nam ta ka personal interview henry ka balingo pat ki jietang henry punyong te sei kita ki sakata afsau tili ki post ki kam thap balik kam thap ka daw ba ki ong ba ki don hadu pra ngot ki candidate ki bakhamwan ya personal interview ya kata ru ngla pan pnya kumnu hadu pra ngot ki candidates ki balada pass ya examination kin monte ha personal interview kata lam stu hakan ni ka por jo koding kodu jam jo ki khna samla kila da pass examination henry ki mon cha personal interview kata ka ek mla pun stu lese la mon san chpungun kila yo kam showai namar ka post ki advertisement usnam arja khandai kina pun mi ka result mentar tili si kidon kata ngut Henry bapin ong hi ba hadu pra ngut kimwan kata kalau ka ka bu ka we da kecikeli tika MPSC is tu ba de ka khatam jo ka jing jersi ka jing jabo ka ba share kai ba bat kum ka seng hi ni advocate bat ni batai bangi ko ban reform ke MPSC ni kini kisni kumangin apatai sikit na patai bor ngin samet ya ka memorandum ki jungi syaka sarkar ba kumno ka de ban le ban reform ke MPSC Henry ya ka pementahi habade paka post yung ka MCS ni kwa pi kala patay ko bor khamtam ba khna samla limba kani ka kurwo bangan patay sai pi ba piru file ki application bijung pi ban pentep ya ka MPSC bangin don objection ba pi pelat ki maps tung kitu khna ki ba la pelat ya kani ka ba file ka application ki don tang ka initial ki ai tang ka kerteng ka balom ni kamdon ka address kamdon ka roll number ngintep desi kila bandai ni kim dei ki applicant ru ngimtep te piru le hata har kom piru file ki application ki jupi tangawai namar ka MPSC kan buri be kita ki application jupi ai lang ka copy ka jungi ka email address ka jungi ka pa ki la potai bor ba haka link ka jupi ba pin bulam ka email ID jo ka sing ba ki khna ki bala file ka application link ba ka mail ka juki kin pha ki application ki jungi haka hangi bangir ngintip kan utili kita ki application bala shale sisngi ngir ngila ban pidi ba kan ni kan ki application jogi kina samla ki file ba ki dawa ban pelat ki marks